Aloi si Shanghai. Ka jingku boleh kali share subscribers bat berok ke video setelah page ke video sekarang channel Shanghai. Kat kum ka jia thu yung ki reports. Nagaleng yung ki sipai ka Iran kila say yala ki drone klanbor bat lengba ki drone klanbor jong ka Iran. Halor ka jingdom ya ka Israel bat ka Amerika. Kila bom ya ka airbase napo Kuwait. Katay ka airbase jong ka Kuwait. Kala pratiaw haki drone klanbor jong ka Iran. Ki he jong ka Iran ki ong. Katay ka airbase jong ka Kuwait. Kila bomban sew keliang. Ya ka jingle jong ka Amerika bat Israel. Namar ka Kuwait kadai ka perlok bajan jong ka Amerika. Ka Amerika ka bom ya ka Iran. Kadba ka Iran pat. Kadang sim kabui ki perlok bajan jong ka Amerika. Namar ki perlok bajan jong ka Amerika. Kim sim lakot bor ban ya kun persyak. Bat ka Iran. Day hangtay. Nakabenta ka Amerika. Yo sim kabusa ka Iran. Ya ki ritlot bor ki badai ki perlok jong ka Amerika. Ngin siya kendopat haki way pat ki updates. Stay tuned guys.